Masterul. Islam Masterul. Islam Masterul. Islam Masterul. Islam Sarkar. CM We want justice. CM We want justice. CM We want justice. Wilwah Ya kahak. Wilwah Ya kahak. Sarkar. Sarkar. Ka Joint Action Committee ka Meghalaya Masterul Workers Union kala berngam ban penlong da ka jingaki syong kelain mungor ba klemput hakmat udurmon u kiang nang ba habarik lada u menteri rang ba ka jela u konrad ke sangma khot yaki sya ka jingakran hapo ka khandai trik ya yong ban wan. U chairman ka JAC uba ke pariat habakren syakilat pathai kubor haka khatnyo trik leber. Ula ong bakani ke jingelang ka balalong ni ka sngi baar ka de ke jing sedang jong ka jing penjur ya ke jingaki. Kani ka long namar u menteri rangba ula kular ban ya kendu yang ngi hau benai ke lalingkon. Ngila ap hadu menta Henry ompat syam lale AA ula ong. Uba pariat ula ong ki babun kinong tray masterul ki day ban syong thaj hakarta nriu posnem. Kila syak penbor ban syong thaj hakarta sanpu prasnem bat ketenat ka bahapo ka jingkmi jong ukon rat sangma. Kala pulom ban penteri kam yaki hukum kat kum ketenat personal. Kam day bangi kuat ya menteri rangba baun ya kendu yangi ong uba pariat haba bendram. Henry ki jing shisha kalong ba ketenat personal bar finance ki day ki ba ula bat hi. Ula ong baha ubnai nok pra UCM ula kentu yaki dah ka baong. Long ki bayai syak ngin saya kendu yapi ha ubnai ke lalengkon bat ha ka jingelang pribat jadru ula kular ban sabishar ya kaman baya day bat ka VDA. Henry kam syamla dan setia kanu ka jingbut din. Ka JAC kala kedo halor ka jingbom pat pentri kam ya ka bainong thmai na ka benta ki nong tre ki bahab ha ka unskilled semi skilled but skilled ka balapan slam hadu lai benai ban siw ya ka bainong bat ka jingbom pentri kam ya ka regular casual workers rules hapo ka PHE wing ka badon hadu lai hajar hadu saw hajar ki master role ha ka tenat sericulture handloom bat weaving ki kenthai ki bari ya ki knyang rindia ki yo ya ka jingsiu tang shisian ha ka khandai benai ula ong ba ki nong tre handloom kim shemalayo tulop nadu ubnai nai tong baladem Nila syem ya karai ban khot penlong da ka jing ya ki syong kelai mungor ba klemput lada om yo ya kanu ke jubab hapo ka khandai trik u yayong Henry ngi kermen ba menteri rang ba un khot yangi sya ka jing ya kren khnang bangin yo ban pensyai ong ba parian ulama hamru balada om ai jingbit ya ki klem artatin kin mi sendon syasurok ban penlong ka jing ya ki u chairman ula ong ru ba ki jing pha shiti ba kha na katanat personal ki syukut tang haki jing tho kat ba ki nong tre kim syam layo satya ya kinu ki jing mentoy wat hadien ka jing penmi hukum da ka sarkar ki babun ki shiti bat ki jing ai jing tip ki lawan na katanat personal Henry ki syukut tang haki jing tho namar am syam la pentre kam da ki office sarkar ula ong hababu jing keli la ki officer kim syam layo ya ka hukum la ne ka de tang namar ba kim kwa ban pentre kam kata haba kedo ya ka hukum baki nong trei master role ki syong thaj hakar tah nri pos namerta ya ka baki tenan kila pentre kam ya ka sanpo prasnem Konrad Sangma, we want justice. Konrad Sangma, we want justice. Long live Master Rule. Long live Master Rule. Long live Master Rule. Master Rule. Master Rule. Sarkar. Ya kahak. Sarkar. Sarkar. Islam Master Rule. Islam Master Rule. Islam Master Rule. Wilwah Ya kahak. Wilwah Ya kahak. Sarkar. Sarkar.
Kani ka jingyelang ka jongim tagas ngi kadai kasin kemenengkong bangin sedang no ban penjor ka jingyaki. Kadau kalong ba hagini ki benai beradab chief minister ula ong bang ni kendo yang ngi hari benai Januari. Wong hak patient tendai mentang ila abado benai Februari mendatir. Tiki kam ki ba jia mentah kalong ba ki babun ki nong try masterol ki dai ban syong thai interruption smem kila sha syong jubar di department tang naga daw ba chief minister hado menta tre banya kendo na khot ini te nata ka daw mat ki kendon gla dat te kene ga dai ka wai ngim ban se ban kendo akan ga meeting te ya simi no surang ta ka jing rai ka rai bangi sim menta nang ne ga long ba ikerman ba langba kan nega meeting upan rat sangma chief minister jongi un khon no yangi banya khot chega jinga kare balai ngi ongum ta na marba khnang banya sai amdai mi ko ay chief minister bani kendo ni ndai ka daw kolong ba katna try kam personal ba ka finance ka dai ban adon jingi dai pa ro khot ya kerki nong try master tingi sim ga rai ba lada sngap lada khot ya kare ni hagine gisgi te khandai tarik dia uni mulai April ni sunam ajar rio ngin song kalan mengorno ngin mi no hasurok sandan hai ke jaka te ka jaka ngin yap perkhat ban perlong hang te hat umot jong pian nang ba te kata ka dai bonang kong habakot ladam la ngim ban se ban sim no ban mi hir lekim sha ngi haban sim ban mi ba hasurok daga bol ni ki jing doa ke pi le shu phat thang chim tho ni kam su poi si sai to ka ibu ki jumpa bu phi na ki department halor jing ya jing ni master role ki jing tho ki mi man no ga ki sen lai banai ki mi ban kam tan personal tanda kita ka jing tho ni seu deu bu ban ya tho ba kim trai kam habo ki office sarkar bale kim trai kam imat ba ki officers ki khlem yo ikit order ne ba kim tre ban ban trai kam kalonggong kita ka ba ndrip sans nam de chong that ndrai ki nong trai ki officers ki ong bakasan bukra ki de don ka jabing ka perkhat ka jongki te ka wai pat ki ban ban ki wi ka ban ki wi ka ne ka bible las ngin ki don ka unskill semi skill highly skill ndrai ki ne ro ki bra tai parat sans nam ki officers concern ki de ban ki de ban trai kam ndrai ki ne ro kram ban trai kam kita ka de ki kam ki mi man nga po tamba ki officers ki staff ki tre ban treka anta ka department ka PHE ko malang manta baro ka ki department ki ba tharai ki nong tre kin la ban poi hado lai sawa jarun kita ki sakta ba na hado manta ya ka RCW ka ba dai ka an ki ba ka dai ban la treka manta ja kan jo lai usnam ka han treka kapisa ke de banyo manau banai ro kalam trekam yo adu ki sa ko live banai sakawai pa ka department ka de agriculture ka handloom ka weaving kine ke de pon ke de long kami kiri yo sla nang tapat kin ai ban mi ki khneng kin thai ni ki jan ka ba ka sarkar manta ka pen irong kaleng bertai ki dan khnir dia andra ki nong trai masterol ki yo bisa sisen khandai banai kan leng handloom lai ki ba trai manla kasngi agisi bana hado mentano na Julai kimpat yo ka baino tekin kata harap ngi dang sah dom balai khot yangi namar ga ka jingkular ka jong o larsen ka bai ga ong ba ho disembai kendo komni yakran baru ong be patient. I'll meet you on the month of January next year. We'll have a good discussion. It's very important issues kabar pan haga pa ka pre-budget bo interact bat ngi kinong song hang toro ngi la phai ka message nang ba account ju haji ngi dai bat ka VDA ka ba kam try kam bulan Oktober kataro la pular hang ba ya kan ngi VDA ka ba try kam arsen system strike April ba strike October kani karang mandatory ya kan ni uong ba are going to examine tandai ngimtep kai pat ka dawalan dat kini pi kam dai bangi dawa ngi ki dawa makam try kam kadon ka RCW nadok hakandai spak nai penrius na kato ka kam try kam kadon ki vakansi ha group di post teman ha ko ne ki banai beradab nagliang kabin iba kila pediang government kala pediang ban pentry kam ya kan ne ka RCW
Baka ong ia ptha ia barro ginong tre gi officers. Kidan gi vakansi group di pos thong shwa gi senior mos RCW. Rangi si berbantip kum ong PHE. Kabarim tam department. Rai wairum pad yo RCW. Tegi pos di vakan pos kibon. Rangi tip ba ki thong gi officers, ki bhayeng gi officers, ne thong gi minister. Rai gedai hok jong imyo. RCW ki ba trai dunai ka shosnem kat kum ka kendon jong ga an kidan hopan yo RCW. Tahalor kan ni pipet nagaleng ke labor department kadon ka committee ka banpet ya ka kidor ki marba mardi kat kum bala ai board na katagaan ba stuk April stuk Oktober ki depan pen ki lada ki marba mardi ki ki hayo te ka ba menta ka latest ka dai stuk April arjar option tahagan ni ki unskill ki yo menta sanspa sa puai tangka ki semi skill sanspa prapulai ki skill rispa apusau but ki highly skilled rispa repusan kani ka district April arjar apusan ka district October nagaleng jang ka labor department ka klem pentrai kam hana ka ong ka daw ka longba ka GST nagaleng government of India kala od ya kata ka rate ka dor jang ka ki marba mardi hayo hanne hajalla Meghalaya ro kila akhir dor tenta ka daw klem pentrai kam tengipan ngiyong bangila pagkapaleng ka kiudor, kimarbam kiudor, haswa ka Diwali ngiyo iba panir, uhirdor, kan kapaleng ka kiudor. Tamantala yun ka, stuk April, hajar punriyo, kala iban try kamro, manhikis ngilo iya baka ka LPG, kala kiyon rifotong ka, kumpanyang bam kala kiudor. Tenta ka daw mo kalong kulmar krom try kam jong ka labor department, bat ka sarkar jilla bro, away. Lengo hadok benda. Kadai ka labor code. Ka labor code kadai ka bor, kabala pengkup bor katkum kian kendon kibala ka government of India kala yang ngi nong tribal la baro kumjo ingi mustro. Talor kani kala pas government of India nado umrai November ajara persen ndrengi lengo hadok menta ka klaim traikam hajalan kalian. Kan bagi waipat ki jalla kala traikam sat halor ka jing labor code. Lada ka traikam ka labor code ki masterol ka debe song thain repusna. Kinyo ya ka EPF. Ki EPF ka dai ka bala don lupa habro ka bi jalla ka rindia. Ki dai ki masterol ka don hon banyo. Lada don ka to ki masterol kim don kam show ban kulmar ban kata ka lawai ka jong ki kam long artens. Namar EPF ka dan ka banta baka sarkar ka jalla ka haban contribute nang tan na kulong trero haban contribute. Tekan ka kot ka khia ro kan pan nang ba kan ka EPF. Tingilong hado menta balay kan ikam trek. Te nagtaka daw man kini kay ki jingjia haso ha jalla ngimban se ban simno kan ka rai. Bihaban pagkhi de ka bakhamjor. Ladaga dawa yang iban ladaga wa yang iban ya mi hasurok ngaraban song hajir ro ngimban se syo. Namar po ula dawa. Kayo gimarbam kana kiyo. Te kanite kay tingi kwaro ban penbaj temban persya sarkar. Sai no ini. Ngikwaman penbaj ya kerkom trikam jong kitanat sarkar. Katkum kendon jong kaan kelebakon. Kabaar pan kalong ba ngimkwa ba ki officers namar menta ki penslur ban tray contractual. Kithung contractual. Hanray la daga lebakon kam trikam hangni kumno pinla tray contractual. Ngikwa ban gong kam sarkar kimla si banthong nong kila abon palan. Man laway po malero ukan ye kani ki officer ki keren hendrai ye kali bakot ban pentrai ka tala trai kam kali bakot kalong kabiang social security ka jingira baro ta ka bakhado tam ka bangis ngosi menne ga ya keren bakin re phongot ki MLA ka juma man kanne ka shwa ka budget session ngila keren ya baro kin re phongot MLA ya baro ki politician baro inong kit kam juga political party wadam kan mau ngitang election wadam te jingkhang election keren ni kani po assembly Andai ni seusi, ada orang tahu wairu MLM dan bakar. Tigi kan ani you, election ki ong ki paji ki baduk, ki bakardo, ki balas ni. Kibun ki political party, andai mentapan. Unda no wairu ba, he, tangga, nong tangga ketin, kam.